Terakhir ni kapor ngawan ban aingo ime ko pai ni kapor ka ba kodor. Kapor ko konrat trai ka bangiyo ban yo sngowi ka ktin ka jongme. Ka ba ai jingim ka ba Nongthymmai yangi halagas ngi ka ba pensyait bor yangi. Mga dadwai ko konrat ya ka ba mehi ko konrat menangelam da ka bor ka jongme. Da umen sim jame win yo sngowi ka ktin ka jame ngi tngan ni ka ktin ka jame pendap yangi. Pasal thu yangi play ka donut ka jangi play ka jingmut jangi bangila. Ban ban yo sngow ka kum ka ktin ka jame. Hagar tengu jisung idwai aingo amen. Ketiga U Blei kaong ti hadian kene u ben hadat usim Syria ulaya lamlang ya upaya pombaro bat haba ula lek kieu ula kerkut ya ke Samaria. Ketiga U Blei ki thu yangi ba ulawan ru ban kerkut ya ke Shillong. Bat haba ulawan ban kerkut tang ba ki Israel ki sha kerkut hakita ki Nongshon ki jongka hanrai ka Bible ki thu ru hapdeng juga jingkerkut kawan senan sakanem sneo hakata ka Shillong. Ka Bible ki thu ang ni tiladon ka nem sneu ka bajur ha Samaria bat hakmi kila kerkut ya ka hadu bala di prapo shekel rupa ya ka khli kada. Namor bala syakir mdan yesu. Mlashu ban litri mlashu ban ikta mlashu mi na Shillong atau la syakir kut kumta kawan ka nem sneu. Kumbalong lockdown nanta. Syasong bahiyeng la syong hiyeng teladuk. Tegini rugi laduk. Kaktin ni U Blei kaong prapo shekel kakhli kada da bantiet. Prapo shekel ngalaken kade arfu point nyo tengka si shekel. Kabamut ni kan poi kumba syajar praspa kendai tengka kawi kakhli kada. Da bantai syajar sengubiang. Hakapor bandai syajar ni fi. Ramdai tang kata kaktin U Blei kaong bat shipawa kait parut san shekel. Rupa san shekel kait paru kacingram dor kepala palat namar bakala trei katakan nem sneu la syu ban mi na Shillong la ban trei kata syu kikila sya kerkut kila sya khang hangta hadu ba kala kiu kador kamur baro bat kaktin ke U Blei gitu tikar ba usim Israel udang ya nang ta halor ke kenro kawai ke gentai kala pertai u gadaong yarap ko sim kenrat Tiu loong ladau try yarap ya pa. Nang no ngan yarap ya pa. Pi udi nong sensyar wong kana gagentai kala alej ban ot show tau sim wong yarap ya ngako sim kan ra sim wong lada. Utra yarap ya pa ngalingan yarap kumno. Ngari tang brio. Kan mau kene kawai ki brio ki sa ki brio bat ki don ya ka limitation ki don ya ka jingla ka jong ki tangkat tu. Kimla ban tam yu tau put ya ka bau blei labo. Tandita wep brio udan la ka jong ka jingla. Baru numla ban tampat ya kata ka bau blei ula. Tiu loong lada utrai yarap ya pa nang no ngan yarap ya pa. Naki kenton lanin na kita ki terlihat so wong ngan le kom no ngam dan ye. Baru se mulaong haka ka ai ka pen kusla ya pa ti kala ya thu kani ka brio kala ong hanga tu ayu kun jong pa ba ngin yo bam ya umenta. Bangin sia bam yu kun jong pa la shai ani. Kalau poi ru kapor bin bam do brio. Lai bam klik kada mlong nang ta bam ska ej rum long la lut ngatrai ke ej kada la lut klik kada la lut ej paro la lut tading ta mdani syo sa setang kikon. Bakala poi kapor hadu bagi ong nginya peniap markeliang syo peniap nya bam syo kun jong pa mda gesngi la syang nya bam syo kun jong pa ni bam kikon la jong. Bagani ka brio ka complain. Namar bala da bam yu kun ja kamenin. Mentas ngila de bam se to kun para marjan, henry kata ko ngamai. Syasat. Badang ta ktin U Blei ki thu. Bagum ta ngila ya shat yu kun janga bat ngila ya bam ya u. Bal ngala ong haka bakum la shai ai sa yu kun jong pa nginya bam yu te kala buri la kun. Mono bom buri. Mana pun benut pin bami kun la jong. Not tip spoi si isim preakti kun la jong. Not pan boil you. Pan bami kun la jong ani. Kayak tan. Dari ke snow war ke jinya tip lem ni ke poru kala yap te tang ban survive. Bam kun la jong ru. Tengni ke wite kala pen yap la shai kata ke wei kala sung benut kala buri you kun. Banta ketin U Blei ke thu. Anda kum tahu sim la yo snow ke ketin kata kentai. Ulakat lagi jan, bau dang ya alor kata kekenro. Usi mulakat lagi jan, langsung si edo kata-kata. Bagi beriu kila kami, ti hakmi, uladon ke jan berni hapo
haga do jong us ru la sngosi haga por man dai bagi sngosi bagi pai show blei ki she ya phong daga jan berni fin kan mau ya ka Shillong neneve habaki kila kala ka bamut kila ya sha jingit ba kila ya phong da kita ki jan berni kana di ka we ka dang ya ka ban pni ba ngi sngosi ka jan berni ka kran ba ngi ngim long ya khamat jong me blai tadeng ta kila ya riam da kita ki jan ba us ru la phong da kita ka jan berni ban so tho wang ba ngamla ale esho ngadai tangu brio u ba lengkhoj bat u badon ya ka ni ka jing thar ka jan berni ka thar tadeng ta u phong ya ta ka jan anda kum tau loong tu blei un le kum ta yang bat kham tam ru lada ka khli we la sha u khon u shafat kan ne ha u ha ga ni ka sngi u poi ban sha u elisha ktin ju blei ke thu an rei u lai sha u la shong ha ga ying bat ki temen wasan ki shong lem bat u ti u seem u la pha we u breu ha khmat jong u an rei shwa bom pat poi yau no lang ktin ha u la ong ha ki temen wasan piu i kum no u ni u khun u nong sho no u la pha ban shim no i ka khli jonga ha ga jing si sha mde u lai sha u nong shun u de u seem Syria bo de u nong shun namar bala shun i we shun lut baro ha ga jing sha u de ban le shun u seem Syria u la de ban khrit u seem Syria han re nuot ban ni le ka tau ya le ban yau Elisha ngan le am no dom yu tai ban u mut shim ri ben senga ngan le yu ngale ka babel ki thu ang ni ka ong u Elisha la de bi thu lu pa ya ka ta de we u Elisha ong de khon jong nong sho no u pha ban shim no i ka khli jonga to khmi ha bo bre uan to khang i ka jing khang ba to bat scam i ka jing khang persha yu long ka jing sawa ki kijat yu kan rat jong u din jong u tikat ba udang kren bat ki ha khmi u taw nong lam ktien ulawan her ha u la ong ha khmi kani ka bas niu ka long nau trai balai bangado ap shu yu trai ti ule shau la ong to sngo pi ka ktien u trai kum ni ong u trai la shai kum ha gani ka por shishang u poroni on di shishekel bat arshang u barli shishekel ha ka kerdop Samaria wong la shai ka sngi kan sa jaga kamba ba pin yu i banda kata ka jingrem kan sa her kata ka dor Lasai ke sngi kata ka de ktien ka blami nau shakri jong trai Elisha barga babel ke thu tiu tau rang ba ubah ka ktius iem u shania u le thu au briu jong u blei bo la ong ha khmi la dau trai un pelong jing khang yet abneng kan ne kala ban long tiu la ong ha khmi menu i da la ki khmat an re menum yo bam ya ka ha bo shakri jong u blei la kren haba ong shakri jong ublei ka mot ukren ya ka ktien ka bu yo sngo no kan rat tadeng ta upla u ya thu ya ka e ka bu yo sngo no ublei Elisha u de u prophet Elisha u de nong thu lupa wong la shai ka sngi men sa yo i wong kata ka bom sngo la long lem da ublei ule e ka ta wong da ple ta ka khrdop mem ngai tal da mem ngai ka biang ye me tang ba me menum yo bam tadeng ta ka ni ka de ke jingi kai ka ba krau ingi teng ublei habo kular ngi em ukular ki em ka bakrau teng em daga jingmut briu ka jonging em la ban ngete namar ba ka ethan ublei habo ukran em unum kran daga ta ka jingkran ni unle ro daga ta ka jingle ya ka bangi ngila ban perkhat kat kum ka jing perkhat briu ka jongi ublei habo ule kat kum kar kum blei ka jongo unle ro kat kum ka ta ka jingla blei ka jongo unum le ya ka ka bangi ngila ban le kum ki briu tade hing ta ka jingkhain ka jong briu ka jingkhain ka jong blei kam ya dei ke jingmut jong breu ke jingmut jong blei kim yadei ke lenti ke jong breu ke lenti ke jong blei kim yadei namar ublei usahi ublei ubreu usahi ubreu tadei da kum ki breu am teng abangi puli ka ktien ke jong blei ka jeleu than ka e than ban sung thu ka kalan than ki bun ki jingkli ka ktien ke jong blei meneng de kran ne ka ta do shibun ki jingkli ka ktien je blei ya bangi mla ban sung thu betang ne ka wei bo blei udei u script writer udei ru director kat bong director akum tuma Nongkhryiem ha urki nong le dom ngi de ki aktor u blei ula tip lupa ya ka bakut na ka basdang nomor de u bla tho ya ka ne ka ktien don sibon ki ke bangem la ban sngo tho ta dei ta ya ka e ki bangi la ban sngo tho shu le bet ya ka bu trai kular shu nget bet ya ka bu trai ukren ya ka ta shong ho yes lot nganget ta dei ta kwa banong ifi
Dan kibriu ki bam sula anget ya ke ketin ke jong blai. Dan kibriu ki bam sula ban sempang ya ke ketin ke jong blai. Namar ka krau pelat ki jingkular ke jong blai nam ta jongi. Kamlong logical ru teng teng. Tadi ta ko abon ngi fi. Cakap dom mi boman dom ban bani briu. Long tik kum news iem ha cakap dom yu nong shun dom ban yu syakri jong blai. Tadi ko abon dom ngi de ban dom yu boman kan. Ngi komen si boman kan. Mdi ketin si bat kan. Tadi ta ladangi kwa bandom ladangi kwa an bitar tadau ketin ke jong blai ka ong ba ka jingele jongi kamde no ya ka do ya ka snam de ki brio ka jingele ka jongi ka dei ya kita ki hima ya kita ki bor ya kita ki nong sancha de jingdom ba kita ki dei utau ba khli do de boss ba utau boss de syaitan ba hapo jong u ki don kita ki asistan ki jong u ki babon ki ksoi ki krai ki bor jingdom ki bor baman ngi haban ye le ki tam de ki brio amen. Tabang ngidam ngim de bendam ki brio ngide bendam yu baman. Bun sin ki brio bawan baman bantu balutin ki kiong mala troy kan rat di dewai. Jude ben dewai bawan nong tu. Sibu tu brio ka back jong pin dewai tu ta aram silap het. Ngalai ki video dan tu ka brio mutu ka bat tu ka khruit ka lai tin nong tu. Ngi hab le thik kum tu syaitan. Tadi nya bun sin ngim tip kum no bangin le. La dawan syaitan ngi hab ban khruit yo. Ngi dumok yo. Mdi ban duai. Kajing duai ka dei fi kren bo blai, fi mi kren bo syaitan. Amen. Tadi ta kwa banong fi. Ta fi kwa ban khruit, kamu fi abdap syai ka bor. Tadi ta Jisu hi kaya ngi bangi haban duai. Kat u Jisu lej ban duai fi. Kali ka lej peterpom la pendap petrol full, kala banya jengai. Ngiru kadai ka tabu tra hi kaya ngi bangin pendap ya ka petrol ka bagan jaman sim ban utra hi kajing duai. Dala dap full te, wan syaitan ngi mat kan. Amen. Wan bor jing domi hukoi, hak teng Jisu lej. Sibuk kelam ka bor, long tip untuk kali start dan petrol. Kat men telah dang bateri kan poi sesano. Tadi ta ko abang ifi kum ki banget. Kadai kata ba ketin jom lagi thu ngi hang ni. Tadi ko abang ya khruit ba baman ndai ba ki brio. Ki brio ki dei ki bahasa dah. Tadi ta ba ngi ni le ngi haban ya le ya ki bor jong jingdom. Ka ba influence yo brio. Ndai tu brio. Tarau Jisu ong hab itu yu nong shun. Mdei ban isi yu nong shun namar mdei bu shun mau yangi. Kadang ka bor baman ka ba pen shun ya u. Suam. Kadang ka bor baman ka ba bu itu mensim jing shun ba un shun yangi. Mdei tu brio. Dangi dumok ini mendumok yai ti mensim i baterai tu brio. Tadi tak tin ke jomblei ke tu. Ti ulai Shillong terus ngau ya ke tin utrai. Ba ulai tu bong la shai ngi kan jaga kamba. Henry uni unong lam ketin. Jom usiam umla ban nget ya kata. Ta haba umla ban nget wilai Shillong memenum yok ban bam. Namara memem nget menum yok ban bam. Bakane ke de jing sha unu brio bam nget ya ke ketin ke jomblei udu leno ya ke jingkular ke jomblei. Amen. Amen. Ketin jomblei ke tu ange. Tiladan sangut ki bapang tholi. Haba kila rong kerdop bagi lai keren parlok. Balai ngene syong hang ni. Haduk bangin iap. Kabumut dan sangut ki bapang yang tholi ki dan haga kerdop. Kai kita kerdop. Ka kerdop ka dei kata ka kenro ka jrong bahawa la snau sim ban ya dai kata ka nong ba. Ka dan tang ka wi ka jingkhang ban rung sya kata ka snong. Bala sna pen scam bahaya kata. Ba sin belakang ya kata ka jingkhang. Kinong syun kinom la ban rung, kinom la ban mi. Jadi kita kimla bandrung namar kadon kita ki kerdop. Baka ba begitu ang ni kadon ta ka kerdop, barhaga ta ka jingkhang ha ta ka kerdop. Dan sangut ki breu ki bapang yang tholi. Gini haba ki pang kimla bandrung sesnong namar ba unu bapang. Jingpang kum kene ka jingpang la bu yu akan tai lom ki breu menta bapang covid mo sya bu sya kendong. Bagini ki breu sangut ram. Kini kumta ki bala sya quarantine de. Sya syong stu spok kerdop. Bandrung sesnong ro kimlang man mi nata ki hap syong yang ta berkemi lenti. Ya ke jing snai ke jang Blei. Bagini ki brio abaki ki la syong hang ta ki ong syong hang ni tingi la yap ki ong. Bandrung sesnong ru mlang man mi ru mlang. Si syong la ka syong ni tingi liap tengan. Tadi ta ki ong tonginya ris la ka ris. Jagat baja longkat balong ngin ris la ka ris. Ka khot ka basa ko ong ladangi ong. Ngin rung sipo ka snong ti ka nem sneu ka dan ha ka snong. Bal ngin yap hang ta. Baladang ngin syong hang ni ngin yap. Namar kata, yang ini lehap, syaupat ya pom ki Syria, tila ki pelaj yangi, tingin baladakin peniap ru yangi, tang ban syuyap kiong. Longkat balong, jagat balja, syong hang ni telayap ru syapo ru dan nam snew syak senong,
Mi nang nir don nong shun dap satu bah balik chun nong shun. Daim la im yap dap satu res kares chal mi kloi. Kita bersonggut ong lek kemnu chal ngi res saungut kini. Mon ngitip hang tai don ka jiap tu don ka jikermen pat. Namar kita ki sipai Syria ki don ka bam ka di ki biang. Henry ki dikinong shun ki baker tawir ingi yang nyom la ka nyom da ki pen em da yap la yap kin mi la ka mi nang ngin le siya kata ka jaka syong jong kini ki pat yapom Syria baga babel ka ong kumta ki laki haba lakem yong ren ban le siya ki dara ki Syria bada ba kila poi harut ka dara ki Syria hakmi om shim la don uwei ubri hangta na ba utrai ul penio snow igipat ya pom gi Syria ya jing sawagi kali bal gi jing sawagi kula gi jing sawagi pa ya pom uba shibon eken bagi leong parlok hi hakmi us Israel ya wer banyale engi bagi sim ki hit bagi sim ki Egypt klewan herthma yangi na margata kila yakhi bagi le phet yap dang berngut bagi le ino ya laki ying jan gi kula gi kada gi ying daraken kumagalong bal kilay pet yap pet em kababal gitu kumbaw ang usyakri jang U Blei la sai ka sngi fin sai i bala pelat ya ka lockdown ka jasi satik kumta kumno ba U Blei upenio snow yagi Syria yagi ta ki kula yagi ta ki pat yapom ai U Blei tanda ka sound effects snow kumba usim Israel lo yawer usim jong ka hit usim Egypt banire thmaya ki kalawan ka jingshep ting her yap nang ta ilot hang ta yiki ke baro barki pet nang ta subang nei long ta tading ta fin kan mau ke ne ba tien ni U Blei kala ya thu lupa ya ki Israel Exodus lo arfulai kada khat arfunyo ko angkum ni ngan pha ya ka jingshep ting jong a hashwa jong me bat ngan penjat no ya ki breu baro Shagiba menwan. Bat ngan pen pai dien yaki nong shun jong me baro na me. Kani kadai ka jingkular ya ka U Blei ula kular haki Israel. Om no? Man pa ya kai? Ya ka jing sep ting jong a haswa jong me. Kamu utrai wang an shu pa dan da ka jing sep ting jong a. Ai da ka sound effects. Gin yo snow? Gin sep ting? Margan pa mangai to ke chip ting jong ha shwa jong me utrai wong kumta tadi ta ka abong ifi kene keski kene ke long ke jingkular nam ta jongi amen utrai nya shwa jongi para utrai nya kinong shun ki chip ting lupa yangi rebun sing ngi chip ting te ya ke jing chip ting mun sing i ting ki jing e mun sing i ting ki jing le ka jing em tadi ta ka abong ifi ngim de ben chip ting mo de U Blei ben chip ting ya kita kinong shun ki jongi amen Today tangi dia mencuba samar kewat. Mengitip mendai mengini le mengilong sisa tekum kita giput. Hakmat jung kini ki jayan ki bakrau ki bomut ban yale yangi. Henry habo trau dan kaliang ga jung ai bala ban yale persya yangi. Amen. Today ta ka tin ki jong Blei ki thu. Bagi ni ki breu sangut ki bala syakan tat na ka snong. Haba ki la kendo ila de. Penban ki long ke jingkar khu ya ka snong. Haba fi pediang yu Jisu ko menong pen pin long bik tik kum ni ki pang yang tholi em sya quarantine ne. Kita yung tai le ru Blei le ru syukran Jisu kumta tep inde syong to kin try men avoid dia fi ni kan ni tang Jisu ni ngi te men yakran kum long syu mar syukran Jisu bat wit ta la fikran mi sya pang akti jom Blei ka perthai kam smotenat ya kata namar ka perthai baru Blei kalong bai mar arliang dah. Kalong bai ka jingwit. Ka gospel kalong ka jingwit. Ka gospel kalong ka jinchen thot ya kita ki bamngat. Kalong ka jing ibit ru ya ki Greek mo ong ka tin ka jong Blei ka jinchen thot ya ki jiu. Badai ta ko abnong ifi. Ka gospel hi ka dai. Ka ba beneran kemut ya ka perthai. Bun ki breu. Aba ki buat utrai. Kimat ya kata ngas su ila ding ngai ya piru haba fi bot si sai utra ayam ka perthai ganam stunat ifi henrega sungu U Blei pat namar bagidon kini ki saungot ki bala syakan tat ki bala syak nyoben kini ki kendo jar ba jar longkat balong ngin lek jaga lek ngin lek tur la lek tur laim da yap
Tadi ta ngasngau ni kawe am ladang im di kinong kendu nginom la ban yo ek hima ka jong blai. Amen. Tadang ngi hap an long ki kinong kendu. Ki ba kendu ya ka jim jaga ba jalo ka balong ngan let ban syakri be utrai. Dap syato jaga ba jalo ngatip ba kinong syun ki dan. Ngatip ba kita ki ap. Ngatip ba ka singma ka dan. Ndai ban syong sa haju gini hap ta. Tu kibriu kiba ome Shillong kalau ni rupiang ni. Kalau Kristen ni rupiang ni naya Shirham tan ni kumita kiwe dapat im bukan kiu im no. Buat nata kiong ta. Ni pet kejinga dua itu iman kiu im. Kita lupa tu kata. Ngin kiu im ta. Kejing rong no kalau no. Ngihap ya kiu im. Mendai ta. Kita lupa. Ong pirum kuat kiu lang. Hap kliam ta. Tadi ta apa abang ni? Haba ngi but utrai. Ngi haban kendo ila dia. Taba haba ngi kendo ila dia penban kata ka jing kendo jungi kam dai pen bangin yap. Penban ngini I ya ka buram ka jong blai. Amen. Haba ngi but yu jisu hot. Lagi di benduk wada ka jing im ka jungi ngadang pet menai ka statistics. Kumba hadu lai pulai hajar ngut ki breu haga shisnam ki yap na kam tau kres. Mau military commander hendrai ki breu Kisipai kiju ki keloi meniap entah jung mesti mula thok kano ka kot tamban ladon ba thok na benta jung de ki hajar ki library ki dap de ki kot jung usda mesti mula le kano handrai ki don shibun pat ki bubut yo ki basngap ki jing kai ki jung ba thok ki namta ka jung mar ki sungu thu de tadi ta pa bdong i fik ni ka sngi ba pi de ki bre ki ba ka dor nganget pi long thik kum kini ki saungot ki balak syak kentat, ki balak syak quarantine, ki bapang nyang thok li, kan mau bangi, habangi sengau thok, bangi day ki balak syak infect dah kapop Bon ki beri kim sengau thok ya kata ba, ki don ya kapop. Kini kita sengau thok bagi day sisa ki badon ya ke jingpang. Ngingi sengau thok sisa bangi don ya ke jingpang day hang tang ki don kaman kala ka bomot. Bas you sin bangi kala ka bomot. Ngiyok kia. Amen. Kini kita ki bapang. U Blei pleng upanan kami ki bapang. Kita berdan nasional ki abam ki kon la jong ki abam ki ka ki abam. Paro ki abam klik kadar ki abam. Ya bam lut. Hendrai kini. Ngangi kam yo paro na ki dei. Ki bam dan ni Kim yo klik kadar kim yo Ki don ni ka jingpang. Hendrai ba ki sngol tho ba ki pang. Kim syong sa haju. Ki ong ngin mi nang ne. Padeng ta kadai yang irup benda ban syong sa haju. Ngidi ban mi no nang ta. Bangin lej ban buat yu Jesus Christ. Amen. Baka Bible ki thu ang ni. Ti haba kini kila yo snow ya kata ka sound effects ke jau blai kila pet nang ta. Kila mare nang ta. Kita ka jing shepting. Ka Bible kong kila I lut hang tai ki ying jan ke jongki. Kila I ki kulai ki kada. Ki ying dara kumbaka long bakilai pet yap pet em. Tiaba kini ki bapang thok li kila poi harut kata ka dara kila leit rung syaka wei ka ying jan bal kila ya bam ya di bal kila kit nang ta ya ka rupa ya ka kser ya ki jan bal kila leit buri ya ki ti anda kumta kila pai pat kila rung syaka wei pat ka ying jan bal kila kit nang ta ru bat kila leit buri ya ka lagi syong haju nginum yo amen lagi syong haju nginum yo Kadai yang ni bangin mi nak kata kejaka ke bangin dan. Bangai try lah offering ke lenti bangin mi. Tadi tangin mi nang ta. Syuk snow bagadan ke jing ma. Handai fida mi nang ta. Peleng gadan ke jing pahu. Amen. Mun kibriu put kum noi jisu tingi mei tingi lok tingi kibriu tu. Ladang isngap. Ya ke baka perthai ke yathu Nginum poi sesionoro. Mar kadai tang ke jing penting sudah ke jing penseir sudah. Rita ai bangin skap ya kektian ke jong Blei. Amen. Namaru syakri jong Blei ong la syai ke sngi. La syai ke sngi kan don kacing pelat je fi. La syai ke sngi kan don kacing pahu. Kan umrem syuk kata ka marba mardi kan sakela. Kata ka di report ka bau syakri jong Blei ai. Badai tan kwa nong fi. Kini ki saungot kilami. Bat kila lej mi, bat haba kila lej mi. Kila yo ya kajing poho. Kia bam ngatarai tangan ni. Ngam tip kia bam hadukan no. Ka bam rum ni kidon kaman shet adap shet lupa.
Kulai lah lupa. Dah. Kespa kita ki Jingkup Sem kita ki kesiar ki rupa la pun krek lupa. Setiap kali kanan em kadai kata. Ka U Blei orang ala pun krek lupa kari betul yudun nga bun ki Israel ki ong sulangat. Ki duk kita ki bam ngat. Siapa yang tu hajuk syajuk sapau senam kelampoi syai bon ki Kristen ki long ta ki ong ka beneng ki penim sulangat tentang ki ong ta U Blei ta wei sulangat tadeng ta sakut hajuk syajuk syaya bim tu pelun-pelun tawir tu sakut sak hajuk tadeng ta ngai ngok U Blei bangi tengingat amen singat ya amen tadeng ta ha bangi ngilangat ngini i ke jing poho ya ka U Blei le ka ji em jongi tadeng ta wat nom syong sa hajuk ka ting jong Blei ki thu bakini kile le gamen sisa kile jaga wei katen ki yo bi full ki yo bak ser rupa sunut cuman ra ru la ting palat kile buri sua ya me pe to wei li pe to wei ru dap smam kit jongi sangut kano kin kit sipai da ki pawajari dan ta kano potoli su kitan mlasyo kia kemen ta perama ki ka cing kemen ke jongki ke balapol sangut la Shillong no ki lai enjoy para sangut ki lai le kemen sangut hasinong gadon ke jing yam breu hasinong gadon ke jing sngosi ke jing tangan kini kita gi jere klebam kedang kerkhot kendai kong anda kumta kili ong parlok ngimle ke badai kani ke sngi kalong ke sngi ke khubor ke babha ngimle ke badai lagi syulek tang ni men syikamen tam para mangi kamlong ke badai ong ni ke sngi kalong ke sngi ke khubor ke babha ki don ni ke khubor ke babha amen tadau ki nongbut ki jong try ki disciples of Jesus Christ ki sendrar ki jong try ki don be ke khubor ke babha mar ki layo ya ke jing pahu da ke jing im tadeng ta unono breu bompat mat yu jisu un batai kum no yu jisu syaga perthai tadau kini ki breu ki da snotho ya kani bat ki ong idon ni ke khubor ke babha bangi syah snap lada ngin up hadu bandala Simon Step ke jing pinstam kan lap yangi namar kata tinginya lek ya thu ya usim ki ong be kani lada ngi layo kat kani lada ngingem le ya thu ya kani ke jing pinstam ka up yangi tadeng ta bang layo yu Jesus Christ tadeng ta ngi haban ya thu yu Jesus syaki weipat lada ngi sat lada ngi len yu Christ ka Bible kong la philen yanga akamat gibreu dengan len ya firu akamat ukpa terledak pi play nga akamat gibreu ngan play firu akamat ukpa tadeng ta kan mau ya kani ka wei habang layo yu Christ plus phang Christ amen ya thu ya kai bu try la le ke jing im ke jong pi baktin jublai ki thu ang ni kum ta ba ki lapoi ki la khot ye ki nong apshnong ba ki le thu aki ki ong ngi le poi ke dara ki Syria ti hakmi am shimla don weiru ubri hang ta lam ni ke jing sawa ubriu tangi kulai ke belate ba ki kada ke belate ba ki ying jan kum ba ki la julong ti le khot ki nong ap kiru ki le thu ha ke ying usim hapo te usim ula khimen mit bolong ki shakri ngani thu ya ke ki Syria ki la le yangi kitip bangi thangan namar kata kila yami no na kata ka dara ban buri yaladi shalom kida ong anda kin mi no nang ne po snong ngin kem im yaki bat ngin yo leit rong hapo ka snong usim bola yo snong ni ka khubor ngai wen kane ka plan ki Syria ki pen up yangi kum ti knai bala pen up hari ti ketong Henry Keladon tu ke Nongkhryiem. Ha yaladi kila pet syatai ki bu ka bam ka di namar kitip bangi ngila tangan. Anda ngila play ka kherdop ngimi na ka kherdop ban le syem ya ka bam ka jongki. Kum takin mi buk bakin kem bakin penihap yangi. Lada dei kata te. Kila dei penihap syarah kini kisamut. Usia mam sulanget kani ka trap. Wong kani ka Nongkhryiem. Kila penap yangi. Kababal gitu te uwe na ki syakri ulay thu bulaong. Nga kerpat imet tokin syim santli na ki kulay ki badang sa. Ye ki bala ino agasnong. Hakmi kilong kum upay ba Israel baro. Hikal pensa haka. Hakmi kilong kum upay lang Israel baro. Ye ki bala bahamdo. But tungin ya pa hakmi. Tikila syim namar kata artli ki kali. Bagi kulai baru seem mula pak buat nadien kipat ya pom ki Syria. Udah ong tu lek kami. Bal ki lek buat nadien jong ki haduk ke Jordan.
Tigila kimi gelenti. Baro magladap na ki jan, ki kiu, ki baki Syria kila bread no namar kata ke Jingkutlad. Te anda kumta kita ki breu kila pa one pie bakile thu aus em. Us em un mangai wang kilit. Pet chate stu adan. Pa istakan kilit pet kilit jingo yo ki up stu shalom si kilit pet chua. Us em pali pet are kini kinong let kimi. Ki iben ban sisa da ke Jingkutlad ke jong ki le bret ki kiu ki siang ke juki ta ke jingkul mar hakataka kam ke jong ki kita ki Syria kepala palat klasya mare kamare kila her yap nang ta hadu usim la yo ataka confirmation baru pai ba ula let mi no baru luti ke daragi Syria kumta shisang poro bani ke di shishakel bar arsyang ubarli shishakel bat kumaka ketien utrai baru usim la thong yo tau rang ba ubag keti jong usim usania ban sumar ke kerdap te upai ba ula yu ya hakata ke kerdap ba ula yap kum ba ubreu jang U Blei ula la ong ubala kren men ba usim ulwani her shau uni urang ba ubalawan ya kren ba Elisha ubaklam nget ya ke U Blei unle ula sayu hapat ba upai ba he mas nyo snow bom dan syu kita kinong syun tapi dakash nong tegi nang ta Yamare mtep syu ke namar ke jing tangan yamare imi indar sinong balik sim ye kita ke jing bam jing di ke badan hang kita hapo ka kam ngatrai kim dak mi lenti e ta ka ser rupa marba nengkong e ka de ka hapo siba te utau syakri jong usim namar ba u klem ngai udan lang tau sya yu auto pai ba kadon ke stampede mo tadeng ta ke tin U Blei ke thu ingi ba bangi la yo sngo ka tin ke jong U Blei kai bagi de ban le ka long tang ban ngai yo bangi du ya kai U Blei la pen kret nam ta jongi haleluya bagade kata baketin U Blei ke thu ingi tiga long kum ta kum bau breu jong U Blei la kren haus iem bo ong arsyang ubarli si shekel basisang upurau bani si shekel tiga long la shai kum agani kapor haka kerdap Samaria bar urang ba ulai thu atagi breu U Blei bo ong hakmi la dau try un penlongi ke jingkang yet ka beneng kat kene kalaban long tiu loong hakmi meni i kata lagi kemat henry menom yo abam ya ka kumta ken kala jai u bo pai ba ula yo kata ke kerdap U Blei uangan play ke jingkang yet dalong kumno ro utra syo ket usun syar bara bangi dei kita ki khon ge jang u ngi biang bet amen kay bangi ben le kalau mungkin syakri bi utrai ngim dei ben syong haju ngi dei ben let ban mare ban ya thu ine ke good news ngi dei ben kendo ela ka jong jing em ka jongi na ka ban tau trai tade inta ngi syong sa haju ngi du ya ke ke bo trai ku laram ta jongi kalong ka baktin U Blei ke thu ingi ubri bu yo tang sitalen haga jaka bu ni pen roy ya kata ubu sa haju ule tep no khando ban da bo trai wan upan ni ke jing ken ngaji ai nuk sama kata ngaji ai kerteng ru ubahe do di ba he ba pedeng tu di ba deng tu bakhat do di ba do ba he tu yo san penroy yo sasan ba deng yo ar yo penroy saar uni ba do udo sendan udo no sendan nomor di udo kerteng ru do tu udah do sisai udah nang kawai hakan jaga un penroy wong ani ngalik tap na skendo syong sa haju kay kita kijing sang sa haju kadaw ko lang ba u khlem le e baraka bakut usakut hajing tap badeng tangim dei ban ailat bangin mudur be ni lano ke jingyap kan wan bun ki brief tip yang lano ke jingyap kan wan hakap kli ke ni hatu filadep mare apa ke jing mare U Blei la bu efi hatu filap pendap ke U Blei la I responsibility lu ai jing ke kli efi filap pendap ya kata dah pendap tabiang kan lampot pendap yo la pan jing khen try yo biang jing khen tagade kata ai bangin long ki breu ki ba mare nam tau try ki ba khen du ila di depth to jaga ba jal long ka blong itip baka perthai ka penting ka besir ngitip kinong syun ki bon da kita kinong syun ha bangin let bangin ni i ba ya ka borom U Blei ba kinong syun ki lai pet lot ki har yap lot baro amen hallelujah play Isaiah sabusan kadakot ka baar ngan la Yashua jome bad gi jaka khoro kharam ngan pen madan ngan pen wet jin igi jing khang renong bangan kedia igi ding jing khang nar bangan ayame ya gi jingken show ga jingdum bad ya gi spa balaburi jongki jakari bamentip banga ngalong manga utrai ubala khot yeme da kerteng U Blei ki Israel kan U Blei wangan yat manga Yashua jome
Bahawa boleh uyat kawan ke jing siap tiang ye kita gi nong syun. Tadi yang ta ko abang efi ke pertai gelapan krek lupa ya ke jing kerku jongka nam ta jungi ki banget. Amen. Tadi tang melon kam kuslai. Wangan ai pi ya ta ke jing show ke jing dum badi ki spa bala buri jongki jakari. Amen. Tadi yang ta ngi kam ki banget. Abang iyo utrai. Ka beneng kala de ke jongi ke kendor ke de ke jongi. Amen. Tadi yang ta bun ki beri ki ong la da but jisu hab im duk bite. Te ka tangam su ya hab hi. Pistunat biki kun jompo gin pong de ka patulun bapai. Ngai tadi yo bisa ta thiet wi da branded hi am. Ndai da. Tang ki kimi ki kpa ge bakan jador ki kwa ban ai ka babahatam nam ta ki kun. U Blei tharai un sultanat ban pe ngi berenju renjau. U Blei de lele ru am. Wong ka di ka beneng rong ai so ni kendol mai kum no. Nina. Kendol ke ge? Ka di ka karpet jong U Blei. Kat ka teu la da ai so karpet nu ai. Cakayu kecat ta. Ne ayo. Tadi yang ko abang efi ngam yala prosperity gospel. Dah bangi syakri us em utrai ki trai bangi deis nan ki kon ki jong u. Kumba ki long kini ki sangut ki la yo ya kata ka jingkerku. Ngin long ki belakerku. Mdei tang ban yo jingkerku. Ndai ngin long ka daw ka jingkerku. Kini ki yo ya ta ka jingkerku na kita ki ying jan ju kini ki sipai. Ndai kim sim la kemen bun buri tang di ki ngin lej ban long ka jingkerku. Tadang ilap ban yelap gospel man lagas ngi. Amen. Hero itra ngilong jingkerku namal ngili odiang jingkerku ngilong ga jingkerku ya ki bobon ki mensim ki badang don hagata ka lockdown hagata ka Samaria hagata ka kut hagata ka Shillong ngilong jingkerku bikin minang ta bikin yo alang ya ke bang yo pediang. Amen. Takata ada good news ngidan ke Khubor ko bah bangin ai siga perteman lagas ngi. Amen. Takata ko awang efi la fi syakri utra bulaban ai ka beneng hatu no mlaban ai kendo ai 100% kenang mi yo long ka daw ga jingkerku ya ka ni ka kendo. Amen. Blei kerku yangi. Nget ya ke bu trai le wadum long kum niu syakri jong sim u baklem nget u sayu no u do no pat ya ke bu blei lakular. Nget. Ai bangi rung indon ya ke jo o men sim kum makini ki sangut ki bapang nyang thole ki la don. Hei bakari Samaria bor ko we ki la don ka nem snio. Kini ki sangut ki la long sha ka jingkerku syakari Samaria bor ko we. Baling ba jongki kari Samaria kala yomat ya kata ka jingkerku kala lat na kata ka nem sneo hei ba kum ka tien ka jong trai kala wan hau laisha hei bu laisha uloong ba la shai ka sngi ansadi shishang upuro shishakel but shishang ubarli shishakel kala ja shisha lingba kini ki sawot ki bapang nyang thole but kum juru aku bekenjam sim kani ka kran ya ka jim ka jonga ba jongfi hot ya kani ka por ni ba ka jela borok ko we ka ya lingba ka khlam niya ling bagi ni ki nam sneo nei ai ba ha ko por jo ka nam sneo ru ai bangin don ni ya ka min sim jo ki ki sawot ki bapang nyang thole ki bra long ka jingkerku bangin long ka daw jo ka jingkerku ha ka ni ka jela ka jongi bangin sange ban ya lap bangin sange ban sakhi nani ban phla ya ka kerteng ka jong Jesus Christ he bangin sakhi bangin phla ya ka kerteng ka jong Jesus Christ babun ki yo mat ya ka jingkerku babun ki yo mat ya ka jingpenem babun ki yo mat ya ka jing ai ka jong trai ka ba u the ha ka jim ka jongki bar nganget kani ka tien sha kani ka sngi kan long sha ka jingkerku ya ka jim ka jongpi I wepi we bapet ya kani ka program ha kani ka pong in late ban ne duai na banta jongfi ngin duai bo try un pressure ham ya ka mensim ka jongi wala bangi ya limba kini ki sngi nginget bangi la ban plabet ya ka kerteng ka jong try ngile lang ne po ban ne duai Pajungi bahab neng nom hoi kerteng ka jomengi wana khmak ka jomene porting Jesus Christ unom penim jungi trangi aingu isha ko try me ai ka ktien ko try ka jim ko jungi ka ktien ka ai men sim ko try Jesus but shisha ko try ko makini ki sawut ko try ki pang nyang tholi ko try Jesus try klalong ka jingker khu ko try ka Samaria ai ba mangiru ko try ki block hot ka kerteng ka jome ko try Jesus try ka ni ka po ko try ngi ya ling ba ka khlam ni ya ling ba ka nem sne ko try re try what ai bangin sangi ko try ban phla ban sakhi ko try ya ka kerteng ka jome ko try Jesus dan apreng jungi ba bon ko try Jesus try ki bakwa ko try henry try ki soli ran ko try Jesus ban phai ka kerteng ka jome try ngak duai ko try Jesus ko ni ko po na ka benta ka jim ko jonki ko try Jesus but try kin mi ko try na to ka jingle ran ka jonki ko try Jesus but try kin yeng ko try ka jing shilor ko try ban sakhi ko try ya ka kerteng ka jome ko try hakum kini ki po ko try baba buon ko try kin yo mat ko try ya ka ta ka jimpenem ka jome ya ka ta ka jing ai ka jome ko try ha ka jim ka jonki ko try pen shit ham ko try ka men sim ka jonki ko try Jesus bakin kroy ko try ban yeng ko try baki kroy ko try ban lek ko try ban mare ko try na ka banta ka kerteng ka jome ko try Jesus bagi kroy ko try ban pendap ko try Jesus ya ki hima ki jome ko try Jesus de ki mensim ki ba kordor ko try Jesus babon ko try Jesus ki mensim ko try ki Jesus ki dang em ko try ka pop ko try re ha bangi phla bangi sakhi ka kerteng ka jome ko try ngang nge ko try ki yo ma
mat ko try ya kata ka jingker ku ko try ki ba shate sha khum ko try jisu ha ki bor jong jingdom ko try jisu ha ka bor ko try jisu jong setan ko try jisu try ki ni mat ko try ya kata ka jimpenem ko jom ko try ha ka jim ko jong ki ko try pelong slori ko try ha kum kini ki po ko try jisu ngila ban yang scam ko try ngila ban pla ko try nginom shap tieng ko try ban kren ko try ka jing shisha ko jom ko try jisu baga nget ko try bangi kren ka jing shisha ko try ka jing shisha ka jom ko try ka yon pelai lui ko try ki ba bon ki men sem ki ba khodo ko try jisu ga nget shisha ka ni ka tien ka long ka jing ku ko try baga nget ba ku ko try ki khon ki jom ko try ha ka ni ka sngi ko try jisu ni nget ko try ne ko pongi duai ko try jisu dan pring jongi ko try ki ba pet yang ni ka program ko try ki dan pring ka jing shate sha khom ko try jisu jong ka bo jong ka jing stom ko try ka ba te ba khomi ki ko try la bun bun snem ko try ha ka ni ka po ko try jisu ni du mok ko try ki ni men sem jong ka jing pang ko try bla te ki ko try ki snem ko try ki de kolot baro ko try ha ka kerteng ka jom ko try jisu bat nga nget ko try ha ka ni ka po me pha ka tien ka jom ko try me tai ki me pen khia ki ko try jisu ba leng ba ka jing snam ko jom ko try nga nget ko try jisu ha ba ki priang ka jing pen khia ko try nga nget ki ni mat ko try ya ka jing pen khia ka jom ko try ni pan mengi dem ni baro ko try kerteng jisu Christ no pen em jingi amen ingat siya baka ni katien kalong ka jing ku ha ka jim ka jong fi yoro na pring jong fi ka ni ka sngi yoro kwa shishu ka jing slok na katien ka jong blei ni rang kwa shishu ka jing duai pila ban phone ni number bi fi ti screen ka jong fi ni pila ban wan kan doi ngi ka office jong ka potnet bar pa open Nongthymmai Nongkhryiem tat adu me siya yang pat ka sngi blei ka jing sok lor ka lambat fi baro amen